Kat banang mi kisngi kata ka jingja khlia jo ka yo mau kerwat ka balong ka yo ka bahe tam ha Southwest Khasi Hills District kalanang jur. Kani ka jakhlia kolong na do ki plastik, ki bilor plastik, ki bitor pipe, bar ki wei ki jakhlia ba mi na yo mau kerwat, bar wat na ki ying beriuru kumjo. Lai I ka jing brat pathar ha ka wei ka jaka, bala tip kerteng kum karyat thaulong, ka badon hadien jo ka yo mau kerwat. Haka jinglet jurib jung shillong mil, kerwa ka atyar, la syam ba ka jakhlia bala shu brat pathar, umi thui thau shu, but yanon keno lai kinong shong yo ne kinong lai nong wan ka jingbra jakhlia ka jorba hajan basadi do masi bar ka babon ka jakhlia na do ko bapuud bar ka bampuud ka bami na po yo mau kerwan la shu brat pathar haria thaulong kani ka jaka menta kelas dang mensma utung balada kani ka jingthe jakhlia kadang yai beteng kumni slam shu bakanya ringkat dor bat ka marten Shushu kani jing the jakhlia haria thaulong menta kalakta bat penjat ru yaki pentor keba ki bladon ha benta sharum jogani karyan bat kumju ru yaka ka batui ling ba ki nur jing kini ki pentor keba la syam ru ba yaka wei ka benta jong ka pentor keba utrai pentor la ha ban I shrano na kadau jong jing tuit buan palat ka jakhlia ka jing kili menta kalong yanong en keno halor kani ka jing jakhlia jong ka yo mau karwat bat ka jing bret pathar ka jakhlia bami na kani ka yo Kabaning kong hi kalong ba kinong shong yo, kinong wan yo, barwat ki pai ba nong shong shnong, kamau kerwat ru ken hap hi ban shim jingkit kle halor kani ka jing jakhlia. Hanrei halor ka jing the jakhlia haria thaulong yanong in keno. Hato ade ka jing bamle atrai kam ki bor penyak district ne ka sankor rikenti khan nong lang, kabalong ka trai ya ka yo mau kerwat.